Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilongki khubor bam tagasngi. Haga khandai trik lalingkot arhajar arfulai layo ban pleno ya kaying school ka bathamai da MLA but MDC jongkarani kor constituency ba Pius Marwin ya ka balatip kum kanong umer government LP school ka bahagas nong umer ka bahaba po Southwest Khasil district ha ka balate ya kani kaying school ha ka jinglun ka balong life nyolak tam ning ba ka state scheme jongka sarkar jilla ha po jongka school infrastructure upgradation project. Haga juk kasngi ulayo ban pli pat baru ya ka dor bar hol jong kas nong tenau haga jinglut ka bas pholak ling ba ka MDC scheme. Kendian ngin ya phai shikani ka ying school. Kani ka ying school ka dei ka blarim tam hakini ki dong kithan karkum ka jingtep ba kani ka ying school ka lakin jo shakashi spa iwaisnem henreina ka liang jong ka sarkar lani kinong ni khmat ki bla letno tim sham la phai khmat lem wat la ka shnong kala ju persang ban pan jing yaram lada ki phausin haga baya dei ba kani ka school ka bla jot rathai. Leitang ha kani ka kinti ka baminta ka ba uba Pius Marwin ulalong MLA but MDC jong kani ka dong ka than ba kani ka school ka layo sendon da ka ying school ka blabiang pura. Lapli ya ka school ha ka jingya don lang jong uba biling do uba day UCRC jong ka mau kerwat blong ba Gigi bung snaitang sodar snong nong umer lembat kiwe de ki riurang ba. Panikai school yaki kena kamtam ka poliur kumut kamlong. Kamtai tang po snong jong pin de hakiwe ki jakar kaju kumbala itu di presiden jungi mene lani phai harang thong lani phai po nong na ni phai satai sapodaru kaju henrai ngasko ban ai khublai kerpang ya ka education department kamtam yau minister jungi isar lakamen rempoi ibala ai kerpang na kata ka konsumsi ke jungi ngiyo shipau tali ke yung school ki bahe kumne hapo ka konsumsi ke jungi shwa kata nilayo santali menshwa shipau lak ya ki yung school government school hi hapo ka konsumsi ke jungi mentau snem la khot ya katendaru hadu shiklur prapun riulak apo ka blok ranikor banyo kadon mal pa kidon arjaj kadon ka repair kadon ka minor repair pat ka major repair kadon ka pa repair kidon ki school ka padang sudong kamben repair malu mala bat kidon ki pala jot shisha ngiyo hadu shiklur prapun riulak kasak matas tang ban alot yau kontraktor banyo berepair ya baro ki yung school sarkar ngai kuplay kerpang na kata kacungi kaba ila it kerpang ya ka konsumsi kacungi tendang iyo ben khot la khot tendar ndau kontraktor la syai ka sarkar kana alot kamut ka government school hapo ka konsumsi kacungi ngimla syu ben keno ba ngimla ban pha school lane ki noi kai ki om bang ngimyo kai school ka babha lane ngimla ben hikai ya ki khna school ha ki yung school ka ba sarkar ngakmi lenti ba kini ki snem ki ban sawan baro ki yung school sarkar hapo ka konsumsi ke jungi kai yung school ka ba ngilala ban ai jing sakri ya ki khna school hapo kisnong ki thau ke jong phi kidang don sa kiwe ki jonon kam ngelayo kare ka yung school ka bapaka ngila pendep ya ka jingkular na kata ka jongpi ngila pendep te ngidang don pat sa kiwe pat ki kam ki bangi hap penle idon iwe iro rompa na po ka snong ka jongpi iyong ya ka bapius lada ngilayo sa ka surok rong lele ong dangayap ru lahun tingong i ba phim dei bendu jeng kermen le singam kwa ya piru deyo serok rong kamut serok paka kamut papin mo ba phin leit no na po perthai ngar kwa ba piru dayo kamut pinang yo banyaj banyang te kombala ong dei ba jipung mene ngi kram song ki kli kti ha kane ka saus nem sau banai ngi persang
na kalian ka jonga ngamare serum sanang kumbangi angnut bangi kwa ya kacingkelah kumbanga angnut bangam kwa syu benmat na kampa ka jongpi arsin biang ya kacinge berhoj ya kata ngamla belen bangam pala beryo yak ta kasurok kapapaka hapo kasnong kajongpi Henry ngila persang ka proposal kaladon na kaliang kibor ada ka department joka tenat PWD nga try lawan hapo kasnong kajongpi banwan thau banwan wo banya kendu bet kitrai jaka ban ai ya kajaka na kamta banyo ya ka sanction ban pen kre ka DPR mo bersina katno kilometer katno ka jinghe katno klur kadon kam kilawan napo kasnong ka jongpi Henry banyo ya ki skim ta ki klur mo hapen ya isha ngaru ngamla ngam ong ba hakani ka saus nem tam hak por junga baro ngala lelur namar ba kumba ngala ong mene bakirang bon pa kisnong hadu mentaru apo ko konsumsi kijungi kim padon surok Henry ngakwa menyethu yepi hakani ka por hapo maujai men system maka ngi ka yung school hang tok poru umlong shu nila ai da ka MLA scheme benyo da ka repair hapo mau phanrang nila ai ya ka da ka scheme hang tai hapo snong mau phanrang ru te tang hapo kane ka dong ka snong ka thain ke jong phiru jan man la ka snong nila yo banai chingerap kane ka shot of god hapo mau jai ru hang tor ngidang bu sanlak dang ai dang sudep ai wok ota jang nus nem baladep te jan man la ka snong habe dei ba ka yung school kumbang ngila angnot ngila no ya ka chingerap na kamta ka jongki te kumba ka penpau de kilang kirorong ba kinopenya jong ka school kamdei ka ba na kaliang ka jongir ngin kut tanghang ni nginang persyang susu banwara sa kiwei pat ki benta habe dei hapo jong ka yung school kidon kiba kinoy kai kilo penpau bar kino kam saki fencing lo kam saki kamera ban shed ya kecing shed ja kitchen shed sa kiwe ki penta ni so tu ya kata Henry bele sisele na kamta ka jongiru kamdei kabasuk kumba pilaya sngo wat hakipor kiba menswa kinomi khmat kiba lalek no kiba ailam da ki pau snem na ki makiru kidon ya kecing Henry hakapor ke jongi hakapor ke balangkot ngila persang banwara ya kacingkela ban aya kacingirap na kamta kaying school na kamta kiwe de jongi ke pangi hap artli ki blok hapo ranikor blok ban mau kurwat ngiyo nyau teli ki school ki pangila de pentrei kapasa mata stang bangilet ben pli ya ketu ki nyau teli kumba peli mata kasngi hakiwe ki jakaru tinggi dang don susu dang hakin ki snem baladep apo kablok mau keruat ngiyo sakwe ke yung school kebahe kabakam he susu namar kane kadai ka lai punyolak kata lele kala poi sapun riulak tam hapo maujai te kumbala penpau na kaliang kirorumba kinongelam snong ban ngengej na kaliang kajongpi bakane ka yung school hapo ka snong kajongpi kala adai da ki sispa snem tam haka jing rakhi how no snem baladep bat na kaliang kinong penyat yung ka school kirorumba yung ka snong kila khot ngobha yanga ha ka to kasngi house nem baladep bat nga shamla benwan namar ba ngadon hapreng bam kwet bam khia ha ka to ka por bet na kaliang jong iba jijibung hak to kasngi ilong kum ukongsan ha ka to ka jingra khi jong ka jingdap sispa snem jong ka ni ka school hapo ka snong ka jong pi bet shwa ben lek nilai kendo bet nilai lap dalam ka jong ka khmat
ya ka ying school hapo kasnong ka jongpi bat ngiru ngiladon kata ka mensim nda ngi poi sya ka thong ngi angnut bat penyo ya ka ying school ka papaka na kam ta ka chnong ka jongpi ha ka to ka school ha ka to ka sngi ngila ya kren bat ngila pharu ban pan bana bada lalong kumno ru ngin persyang ya kalat kalti na kerta ka ying school ka jongpi but ha ka to ka si kumba pila yo sngo mene ngila pan bana live sanlak hendrai ngi sngo ton bok ba kat kum ka bangi pan bana ngila item mo kalalong live punyo lak te kane ka sngi kumbanga ong mene kadai ka sngi ka basa kan mau hapreng ke jong ilang baro khamtam hapo kasnong ke jong pi kumla bala penpau na kiliang kino hikai mene iba afling do but iba lengkhoi ai khublei na kamta ke jong kiru hapo SDC ogli kam ko ba zirwi zrat tam na pli kam office bro namar sini che phir ga hati bha ki logum no resiste chengi haba gila don school la don skino ekni ek school Teng teng hari ay kukut kes lai pujai. Teng teng hakot bishar. Dena daw mila ban kiar habadon kumitai kam imase ban hapa egi. Te la phalang ngi argun na klet bai kuble itu bawa na mangi babu bene. La phai ngi argun ban lang sine. Ling ba yo knes ngi te. Hag ban kong ngasu ban pau ya jing sngongo ya ka education department. Balang bagan skim kaba PIO on plip tas gi hagne school hapo dong district dong hagne snam hagne kas por bala mangne skim ka sarkar leng bagan education department ka ais podli ki government LP school mat ka way ka government LP school ka way ka government UP school tibilon box sibor ma PIO na ki podli ka district PIO ma piang ne tenga so bagrong ka bok ka kraw AP Kibun school government kiba kham jora thai bala kham snio bani ke dong phige gi the school ma chawan bra wars ne kidon gisnong gi bala kham snio bani ke building ro re pidon bok ko de ba pidon ono mi khmaru phi ba kit e ka khya ka son ba kloi bam snio shak sarkar ban le ek bron kam te ling ba gune por ang snio ra ban pau gi sungu kham tam e ya isar pimarway ibadai ruang dua por MLA pada MDC dong pi ibarat tres tom ban le tom shisha ha ka bele ibat ka roi ka par ha ka ne ka dong thai bat kham tam ha ka bele pa pule puthi nama ka le por me kres phang pule puthi ti la le sha ka ba na ka ne ka dong thai ka dong pi Bat hadu menta asgo ba shpa away la shpa away islam te ha ga slam ga ba tam way shpa pi yo asm do ni school building te ka long ji ka kho ye pi te khindiak na ga liang jongi na po department na sobat okum le ba na lor ba pila yo e ka building ha ba ngapek ang tu karon kam banon kam su sa kaying set jai mat kay kinen set ngam iyang te mini ngapek te namara kles sarkar ta ka ayo nu khaw bam jasni ong midemil bolong compulsory bro bara lab war ki maskul ma jing committee ki ba pendon makla kam bakla ayo nu khaw kila ban sette ya khum kila ban ka ay namara pangat lang mata hakali ka food security act te ngathrai jinong pe school office ni kala jubata ya phina ka por kumno phin ai gri por ro namar menta ka snem arfulai ngin sedang bania ya ka report kumno phi ai ja ka balong mangas ni omni jisin stay hore mangas ni phap ai leng ba ki WhatsApp group jong ki te khen dia ba de ba school nga kolong tang ban sukun kun mau ngam tip hisni bis ko kumno re chengi jite gi don gi jaka ba kim tre fa bam du khau ma gi don tu isna ma hak tu por ba ai tu lockdown ni susah mi khau
Lepas Sam hagi na school. Daga Sam pois yang ke apa ukau, udon ukau barsai apa uwi akom, ungam, udon bom ngam ro. Telah siap tinggi lah lum ukau klai. Kalau pois yang iro, saya duduk di office, lawan pois ukau. Man bam kim nur. Nang ta segino bahtai go bunjai ki bahtai halagi dong jing start. Tengi ro ngi mase ni hapan yang syai na po di bor di pe ya unukau. Te halin bala pan yang syai ki ai yang syai bo tu kau ba kham long kum tu ko khoi mi om ngi. Utu le tau u fortified rice ki om. U kau bala khlek vitamin lang tu. Kila khlek apa ka vitamin? Ban set lang tu kenang ba kan long kum kajing bang pan kham batai met sui kena ma kena ron kami jima batai met. Ba un he un san haga jing long do bala da pin lagi rong aku tu kapor men met yu iya baru ki klur chasoin yu ubnai ro la da pin rong men ski hapo yang tu pin yu iya ka sit benang shalor ha kapor liur ki kena school ga jong irengkat bat kino hikai ni akup de ki shatri hapo jong ka kamra school kata ga de ka jing shisha la bun de li ki snam ni la persang ki lat kelenti ban apply lengba ki department jong ka sarkar la kumnuk nu ban phai khat lem ya ka no mer government school la kumnuk nu ban pen yo lem sa ka da ka building ka ba kham bha na ka ta ka jing bit jing biang jong ki khna pule ya ka ne na ka liang jong jing kum ti leng ba ka la rengkat bat ka snong ni la ya trai chitom la bun tli ki snam ni dap da jing sngo kamen ba hu ni snam arja arpu nadu ka snam arja arpu we bangira ke ya ka jing dap chispa snam jong ka school hak tu ka sngi wala imele jong im jong la ban rengkat bat ngi hak tu ka por haj ka jong ha naga ta jong i la pha bujli ba bong pada rengkat bat ngi hak tu ka por bara ka tu ka sngi ni dap da ka jing sngo kemen ka ba kraw ngi le tha be ki ti syara ka tu ka sngi bangana ka liang jong i ba bong simply hak ka jong mele ban wan kum chief guest ula ben bena lai posan lak tengka na ka banta ban sanction ya ka building pathama jong ka dega school ka jongi hawar haw april jong arja arpu we yo snow ya ka jing pen bena barhamar bastang jong ka snem arja pu ngilio i se ya ki dak kishin bala stang ya ka jing te ngilio i ya ka jing po ya ka nongrim jong ka school ka ne ka bangyo i da bangi menta ya ka baka majing komiti ngila yo ban thiet hi dar jong ka bor ya ka tu ka jakan na ka ta ka norim jong ka school nang tatang hadin ka tu kan isngi liu i ja ka jing wan pan hap yu usiap umau simen narat bat yu iru ya ka jing don ji nong tre bat rengkat ka jing tre sitom ku jong kontraktor ban pen wud ya ka kam liu i menta tang kum ba siklibat ngila ban ong bah po jong uju usnam arjar fu ngilio ba pendap complete ya kena ka building jong ka school kum ne bi i de ki khmat jong ka kalalong ka jing kemen ka ba kraw yang i kum pai ba jong ka snong bana ka sam ka ba jat rathai mentang ngilio ya ka ing school ka pa paka